dan kitu ki nong yalam jong ki party kiba yalam yang ban yakren ni ki hok jongi backdoor. At the end of the day yakren ki MP BJP hi yakren ni lehaban up ki appointment da ki post ni te kamdan por syu katu ka jing ya klumar kumni kum kajai ban riu ngin haban long bahusiar kajing nganga ong pi kum ka kristan ngarung tu ka ngarung ha ka BJP kum ka red pa ngarung ha ka BJP kum ka kenthai ngarung ha ka BJP ngamdan ka man su jain sem ban ong ba mentang ade ka kenthai kasi ngala long nu pa kum ni kum bangalong nado man shwa hado menta baki aka ki bangingi long ngin leit face to face ni ka MP election kamday ka playground menta kamday ka jingya le ka MP election ka thama ba jong ka jai jungi there are so many things ka bangin in have an eye jubab ke chadel la da brung arja khandre phinda pet na ka khasi auto society documents kila ayo ka jing itho na do arja khandriu no Rajnath Singh na ka ministry ka jong la yo kum ka way ka content propose language na kitu gisaw pu pratli gi language ban propose na banung ke chadel rim dan kinang yalam jong kim kemen ba at least ka way ka tien jong ka jai ban reu jong ka Meghalaya kala arung kala dan ha ka propose document haka propose notification jong ka ministry de menta hable thamai biang happen itho thamai biang kamdan shu ka por menta shkno baki jai ban jong kim dei kim pass IS bale kim pass IS ngim dei ngi ki ba duna haka liangan jingnang to start ni biang the only thing is that ni happen thought da tin paring first coaching ga bangi ni happen like coaching IS kadika English coaching ni hak ngim la ban like ni ma kiwi ki subject ngim telat tang hakata dan ni yo ban thought da tin ga la jong claim arta tin ka to ka paper ka le chne hu kam nam le chno kam nam le chno so ban unong correct unwan mi menang ni manu kam nam ai mark singi banu mam pas na kajai benre jungi idan kam ban pen ko bore kajai benre dalade idan kam ban yarap dalade ka dormant ka jingkano ka long ko bon phai ngai ni gisngi ba ba la le BJP la cha thiet ka dor ju kajai benre ka long ka baram num la ban thiet kajai benre ko jungi ka kam ba ka bangang dan kani ka profession ka bangang dan kadi ka prophet kadi ka spa ba yong email ka spa dam bom dot show kani kat license bangang dan ngan ra shado sha thleu jing tem ngamdan kam bangan resign ngamdan kam bangan ino ya ka chamber ka junga nalong be kumni ko mangalong ka jingkar khu ka baga ne ka profession kala ay nga met ben sim nga yo ngadan kam man tatang bangan ay ni lai banai shiteng bangan pensu tho iki pai ba bangan rung se ne jeli politics biang ka dormant politics bangalas ngapjar kadang ong dani we ban yele MP mentai oi nga Finela it's don't join the fray wadam pat join menta kan kata ya ka buram ka jong fi ngong ka buram ka jong mlilei la danga join hadin chikho ar khosnam danga rung biang kata ar khosnam hadin kadang bon ka por nga lai ka por jong ka jai ben re kam nam dan shu nam dan e shu bangala ban fight ya nam ta ka jong ki ka sur ka ba scam ka sur ka ba klan idan kam along the voice of a Christian in that house we got idan kam along ka voice jong kita kirat fight ha ka to ka ye nidan kam ka voice jongi kita basha thambor banben hang tu boy hai ngana kan ma dah gini gisngi kidan kinong kershan kiba ongya madam nginda join nga kwa tang man yo ka BJP ID tang banginda lek siapa gohatim nam dan bapen thot yangi ka jing sngosen ka ba long siapa palat tang naman ta ka jing banyai tang ha gohati ru kala dan lupa ka jing sir ka men sim ka jongi kani kam dei ka jing yali har po ri la jong bangin ya sarong hala jong kadi ka jingale ka jongi kadi sa Delhi kumnong in sarong hangtay nidan ka man yale kum da ka boy khat arbor jongi kidan khat arbot ki jongi ru kidan inile da ka boy ka lenti ka bangin ya kadi ka lenti da ka jing tip ignorance is not a bliss ka jing bom tip kam de ban long ka jing kamen jong ka jai ban ri bang yem tip te bakan ja ka ni ka an kala kinu ki an ban pentrai kam ka parliament kila bu shwa ka website palat ya ka minimum 6 months mat rebanai bad dunatang palat ya ka shisnel kila bu rupang to shwa ban pentrai kam banyo ki opinion banyo ki recommendation na ki kenhon ba pher judan an batrai kam simit Bamenta upan bau angan terikan ni ka ai men la syai ka sira long ai kalau ada lupa ka jinge keren ka jinge ther kalau ada lupa ai lat menta pakai ni ka jing
bo yak jonga ha ka party BJP kam ka way na kita ki aspirant na nikim kita ka way na ki candidate na tharai kalenti ka ba ka ba ka tin jong mi ka wo blay uple dan bala ban khang o blay khang dan bala aple ngam num ko mangong ngam num dan ka jikaran den. I'm not going to be a coward ngan tresh tam hi hementa man pen skoi kini ki jingkar ke jong jai bre kini ki dauba jong jai bre barok ki party ki kwa ndi tang manga ndi tang ka BJP ka UDP ru ka VPP ru ka barok ki party jong NPP barok ki candidate ki kwa ya kini ki dauba jong jai bre pen trai kam dengan syuk angtang ko wei ka basuk taman yo ini ki barok banga ong mentan ketitang ni ka BJP station Delhi tangan ni ka party BJP. That's why it's better knife na ya play kini ngong kina ya le akai ya ki emotion in haban ya ther ya thar pha ya bo i jingmat jing parkhat ke jungi da ka was jing so khia na mar blai lada nga sembe balada nga dan hang to ngam nam de ban ong bapungan sha brainwash ka principal ka jonga nga le ong pan dong sim masdang ka principal junga ka principal junga jai pen real ka principal ka banga ngayeng empat la man pen kalai nga hadu menta dan nada nga de banga ong ki party banga le chaka congress mena nadu ba mde ba mi weng yen na ke HSPP dan haka congress nganong mat bangin pen klani kata ka opposition ngi pen klani kata ka opposition ringin dapat benta pada kamdan kata ka jingla ban yele de benta bangin up bahkan klan hadian si post nam hangta ngam la shu ban jubab ikini ka long dian ka jongi kinau pha hi menta it's a do or die. We have to be strong ni hak ban long ki ba ko ba ong mo kani ka ri ka jungi kam de ka ri ka bam shempang ka ri ka ba re ka ri ba tip re tip lai da dang im de ki ba start ong so tho jing ka jing dan kam jungi na mentar ka scheme le man ong ki MP scheme le la dan lupa la de pensko lupa la abam lupa la di lupa itu ki scheme MP ngam dan kam mangan batai nama kitu baro ki la long lupa hamit jong ka jelaman ka wai ka jela makin pentrai kam handai ka bang ni kerke pun kajai beri kalong bahkan ni ka election in this time haka house haka parliament nganga din no hikai jong kaan haka house mnam la re ban ong ban mi batai plumare ka anya nga. For me, I'm not in favor of any government, but I'm in favor of the constitution. Ngam de bang ya sha you know kan no government bang ya sha ko constitution kan upheld can prevail over all laws. Ngin hak ban yai dekat batkan jingtip ngin hak ban ai ka jingada ka bas scam nga hingan ong tang ka wei kalenti ka bangangan mentangan ya syaki pai ba ka ngan ya syaki pai ba da ka jingtip tang da ka jingtip ngan pensau yaki ngan pen kop bori ki pai ba da ka jingtip kim nam dan syu kon ban pen point yang ala syai daram da jam ngam tip maka ta ka shong ho blai ba pai ba shong ni po chimba junga nam dan ba ong minga bali phi shong haju bali phim le ai ka jingtip jong phi bali ka ko tang ha phi kani ka jingtip ka jongang ka de ka jingtip jong pai ba ka ka bangang along IT la de kum bang along chepi pai ba pin dan kam ya la da pin so dan kam it's okay la da pin so dan kam bro em kidang la itai party ta party is okay fine ngam dan ai baro ki party ngam bang ong kidan ka jo ka thong re tamangin poi chikini ka thong re kham ploi kham sup kham face to face da dan ke bat ta khoru ngi la ban ong face to face nang kam man ya kalan back door di tang na kani BJP I can say to any whoever soever na apo Delhi kimnum la ban dictate na brainwash ngam big ain ranga ngap malai kai ki plidar ki student jangam tek la long ki senior lawyers. I know what I'm saying ka ai ka an ka balenti bangi dei banya ngatip kidan ki MP badang long tang si sinro more than 10 bills kila laban pensange ya kita ki an nama ki ya da ka jingtip ka jat bade jongi ru ngin ya da kata ngimnam long ka bas ngapjar long ka bakran IT yela de shipi ka pins ngola da ka sngo day ba ka BJP candidate kan finalize ya ka kerteng ka jonga hakini ki benai kat kada ki finalize nilai nga tengah ayat ngala ayat ngala pins ngo ngan rung na makam ngam day ban repeat mistake arja khatlai arbanai la shilong ntip shu mental life na shiteng life hundred constituency beyond my strength as a woman beyond my strength ngan yai ban so tho ipa ka bangla ki profile junga menta sing a launch ka profile ka bangay day ba ka thong jonga kom ka candidate kan launch menta ka si
Kumbang nga ay sa Delhi ka profile jonga nga ay sa pi media menta ka profile jonga kabang ki sa tay sa Delhi kila ayo jing tip kila ayo pulit pi ben pulit ya ka profile ka jonga ke ay banga ngayeng taladak kawan ka finalization pangaday mga ka BJP candidate da kani ka thong undan ka man canvas nga ay garanti bagi pai ba jong ila da kitip kisngutu numdan ba ong em ya kani kalenti ya ka banga ya menta re ka silong tang nata da kimtip ka silong ka jing duna ka jonga pangamla wan penpoi ya kani ka jing tip sa kita. This is my only personal approach ni appeal ni ka banga pensngaw yapi ya ka baya day ba kani ka election MP kabas hadian leleng yang sedang yakran anda la de brai kata ka Delhi lang nalong candidate ni em wala ka taro ngadan jinggerman na mabung habo bleu pli day mga bangalit balik butter ni bantit no ay ka day haba ka wan ka jingterwa ngala rong na mapimnum yo tiket klem rong tinggal rong ngala pendep ka benta ko maday ban kata ka set up jong ka BJP ngala pendep le te ka syong saki lada ki suday fine it will be well and good menunda jing attention na ngahi